The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke berjam, tak sao point rimlak. Just wow. Ka football ka lamo, ban ka lalong, ka lenti ban pen ka la ya ka ching im. Ha ka por ba bun ki khna, ki pulut por ha ki mobile phone, bar ka jingale kai online. Henry Donru, ki ba jet da ka wei par ka lenti, ban pen ka la ya ka ching im ka chongki. Ha shilong, wei usam larang ba, ula shim ya ka sienjam, kum ka kamram. Am tang ban hikai ya ka football, Henry ban teiru ya ka lawei chongki khna. Uniu ba sambor lang senren. Ubala seng ya ka Maureng Junior Football Academy. Ka academy jong u kam dei tang ka jaka ai jing hi kai football. Henry kala long ka jaka ka ba plelan ya ki ba bun ki khna ki ba don sam. Henry ki ba dunapan ya ki lat ki lenti. Shibun ki khna ki bala pentbet hangni. Menta ki la yo ban mi khmat shabar bat ban yale kai ha ki ba bun ki kerdan ba pher. Di hagini kenti pat ngidon rengkat bat ngi ye ba sam ibri coach jong ka Maureng GR Football Academy but in batai ru le se khniat hakabaya de bagi ketu kat ni ki khna mo ki ba de ki ba le kai football na kini ka academy ka chong i te ni kon sham ipna subhai phi ba mo hakabaya de bagi program ka kerpang ka chong i te ngi ya ru shakmat ka slam shui ka por kwa ba ni kon sham le se fila ban introduce khamba ye la de mo shi pe ya kini program ka chong i Agarteng sampalang sindat ngasong sa po mika teng ada tesong po mika hi teng apa songka po Maureng teng lastang pun po po Maureng teng tri ka kam po first teng lastang ya ki kam to po first teng ngapai ki kena stage po sing Maureng bun ki kena ki chukot tang to football kim position ki sap ka tang to teng lastang pun pakati kena shon kong ki kena snong cha teng lastang pun play ka academy ka beret teng tang banyak ski te kibun ki play ki basi sta ki asngau ka ni academy bang play tikila kon kila phone nga daga jingsim jonga ka fisu kam de ka baram ka pastan kong do ka bang face bang sim ka di san phone ka khna te adien ki pen ki kimi ki pai chi spading ka te dang la sim spading ka te ki kelas tang wan ki khna sibun ki wan om su tang na po snong na po jan mongap jan na paru ka bun boy na po zona sila kila bun tatar hi pun ubewan Henry hak jingya lenti jong uba sambor lang kam kutang hak jingya le kai dak jingyu I jingai jong u ulai trilang ru bat ko umpo leo jingtem higher secondary school nom sam ban pentikena baki khna kinum du no ya ka jingnang jingstan namar ka football kibabun na ki khna kibala I no ya ka jingpuli tang shiteng por menta kila yo byang ban peteng ya ka puli ka puthi ka chongki rengkat ba ka jingale ka football Piong ba pidon ka jingya te ru ba kani ko school mo kani ko hakanu ka rukom ba kata ka jingya pen ka jingya yarap jong pi hagi ki ka bayade kani ka schooling nengko ero ba ngalap play ka academy ka ya kum tu asnam kum tu te ngapat ki khna jungi ki dan ki khna ki bawan kon pakai football ki shwan betang tang ka football teng ka school ki mle chu ki la drop up school ki mi pa ki phone nga ki ong pen kun janga udah ka bha teng ka school mle te ngapat nga ong ki la ki mle school ngam sha teng ong ki yang le school teng dan mi pa ki ong ki school ngim la teng ong ame le la fem la ngin sai ka na school nga yarap la am kwa ba school kan siwa sting ka ru le kwa ba ki school ka yarap tang tai khna ru la ki rap khna ko ki jing toy ko ong tai yang le kan jo tai khna hi ngin priang ba ji khna namar bang kwa ban kan tiu khna ti wan ngam ong bateng khna ki wan practice bon dai ngabut ka jakasa po apa yang deh apa po yang te ngap ka bam ngi bam lang po yang ong ngi bam la ka jong ngi set bam lang yang dai dan ilok jong ai support bayang anak football te tang de tang ngaru na wat ilok di support bayang ai I'm sim ta kani ka kam ngatre
Kabakam penlengok kalong bahaswa ban IT pura yala di hakadikakam. Uba sambor lang udairu unong tri sarkar. Henrei namar kajing iit kabakraw ya ka football. Bar kajing terang ban kentiyo ya ki kena. Ula shim ya karai kabakraw. Ban iino ya ka kam sarkar. Bat ban tri pura na kabenta kajing ya shaprang. Jogi kun samla. Kajing atrelang berkeumpok Liu Jingtem Higher Secondary School. Kalawan ra'ru yaki babun ki kubor ki babha. Dang shen kani ka school, kalapoi hadu ke final jong ka subro tokam under 15. Wala kala syak rem ha kajing akun kabak hadu. Arngut ki kena jong kani ka school. Ki badeiru kinong yalek ka jong ka Maureng Junior Football Academy. Uba shem pang ding do, uba nang khatwe snem karta. Bat uroniki kharshandi. Uba khat arsenem karta. Kila syajit ban peneso. Bat ka round glass, Punjab FC. Kawai niki klub ka bapau nam Hakari India. Nas kuman mat kawai ru na tamang ni saya ndama ndama syajit nak na je nak ai nai ni na hab mi wet mana kai ba ani khai ta so ji jok ba wan bhai lawai jong a ko nang ni akhat nai la pen hep sana ko spun ai mai kerteng jenga de istalenda kharsendi sa spo kiam siromoklang ikun jenga pa kerteng roniki kharsendi tengi pet pat ham sem tang ni ka sport kala nang kio tengi kerjaan kan ni ban kan telang sodu jing long tam ban pa ikun sebar telang na jenga nyala nang dai ban hapet ikini patama nang ba hajing ikwa pat iri trang du kum sem pat ba in de ka football tong ai khu play kham tam na ka bantak sinong lai rang au Kabala ay masim kamtam na bantay basem. Tadi ngak ay kublay lu kamtam na kabantay basem pang lale kay na do dak sedang na do idang rin. Na do idang da expose na mau ngapa de I penle kay sal Maureng te ikan du ito hanto te select na ito kan. Hakapo ba ile kay siapo Maureng Academy te nakaliang jong ite. Ngim dan jinglun ngim dan ye namar ba. Ni baduk te. La sura yara maikin isu penkentiu mai dai nak kalian jong ibat de sibur sa kijing duna idan nak bentaki khna de ban penbit penbiang khna de takabola jong hi kin ihat tris tam lanai ha watlat hi hable hi ban penbit penbiang kita khna amangi barok khaj kiba practice sapo Maureng Academy te ngi de kiba duk sudah nyamdan I ban ai ban buram ya I ditang ublai hi ban ai jing ko jing khiap ka khu ka do ya I on play kala klenti khamtam ru bain la ru ban dalam nanti syukin pelilat syuk na bantaki kena bikin nakif syafra ten latip batul wajib te paisar long bahat long tipte relation ya bila ati bedon kan sala syufun bik mini marum tam na chi sin per ini marma la le umtan de istar umta la hun la sian ya hadukan mutar isari pe ijingo ngale kimi mdabun tala bun baba isar tengam na kentin ibn isar ing acing play isar ke yang kesem jeng iba nang kit nang bit nang biang ha kakam kajama be nang ki seprang kiting play ngere umda de thamba bun kentien de tang jing dua lam ta jeng iba nang bit nang biang kliang baro ngem du watang katokat ne bangan sai na plan isi arab isen nama bangi biaduk hindan ya nak jing subun mesin hijong Haji bu jeng temu pada baki beri ke bapak akan ka video bapak manta tekin isen kin yarab bolmet bol mesin kin ini ailem kin ketika man kade makin yarab buat daka bolmet dan daka pisalan daka ero bahkan kiu syafrang ka Maureng Academy tengah dua kerpang nak benta jong ba ublai terkenal hi ngobo nang tha ulaji dia on aya kamet ka bapak bakhia on play kala klenti benon ra akan nama ka buram jong kasinong katha bat jong kain kastem bat kumjuru ya isar bla tinanti nak benta wasempang bat kumjuru nak benta ka school ba unong yalam ubah syakmat ban prilat nanti nak benta kari bat kajat penri borok kowe udai ru ban prilat nak benta ke khna baki khna ru kin yo inuksa ka babha nak bentai wasempang ba kin kiulang syafrang pembai wasempang ilai lam nanti nak benta
kena baru skor ru ke ba nikong ada mo nang nen isa la pin ka isa na isa pat itu la penwat skor mo lawan skor le umpok liu te la sungu balat nengalong dan ketin si ban angklo no dai tang kejing khlep di sungu balai lam ti de lang ba skor umpok li ba yo ban la ka kilang kelang ru ma ban pa te ngam da kentin isu tang kejing khlep bat ble nang ku do nang the sei na pinjang ya kinai ka bat baro ki badan bentah ke skor no te weru ka lar ka ba yo ta kham tam ngi le ki bawan nak long yang baduk te ngi anak ki bai skor ki bai bam long ki bai skor be jing lut dikat ki uniform ira ma ki la yarap te nang skor te ngas ngam toy sibuan kan nang jangan ai ku presa balai lam ti ngam le ka ngas ya ka skru bala elam ngam le ka super tokop ta na ainu I kisah sembah te bala like video convey I bajalah tang takentin dan sibur besbur aku dong koi aku sibur asal bala peden tingi hadu karena da MC mengi berabo bang ya kai ban skoiru dudas dang ila le bhai yang hadu tata de skot nong koi aku sibur asal jing le bhai jopi Kajing-jingai no na lagi kami kepa, kamshim na long kapasung. Wat la kidang rit karta, henrei kisap ber ki kabu, ki khot iki, ban shim ya kasinjam kabathamai. Kani kamde kajing thu khana tang shapang ka football. Kade kajing thu khana, shapang kajing shim rai, kajing IT lut, kajing rap iki wei, bat kajing ngen, balada don ki bakloy ban plilan, ki khna jongi ru, ki laban poi, shaka kerdan, kabakham shalor. Naka madan rit hamaureng. Shaka klub kaba paunam hapan jam. Kani kalong kadang. Lada don kiba kershan bat betin linti. Kalaban kelalong. Kajing shisha. Te don ki khna ki we mtawi khna dan pa kerala na pa akademi jingi te don we khna ru badang chu shanhi ba one bari percent ya ka state 1% sports frontier te turu mtaw la he la yo la ka jong kontrak te kadang sorong ba ta khna jongi kimi te mata zo kini ka ngot khna ki pasami bali persen namta kadang kelas punjab kamtam ru ngai kubai kunjul lemi usemba ulang semba ganti nama damdei nak la ju semba ganti ru kini khna jongi kim poisona hi kin cukur tang populu hi dai jing plela ju semba ganti hi baki khna jongi ki yo alat perform kumno ban pedi kasam dai ngai kubai sibun semba ganti nama dai jing rap jongi ni rasang litroman sabam ta ni sang bali litroman sapa kumtang goti jwa ni panor bali la ka sabar dai cisen ni la yo ban manili kun ya ka traman sport menerva akademi napa akademi jingi tambang ngimnu banlet namar bangim tan fon ya sakon atakam tuhi ko umpo liu jingtip high secondary school kalapun ko buram yakinong yale ka jong ko subru tokap bat kumju yakini ki arngut ki khna ki bala shajin shakaround glass punjab fc hagani ka program la sakhi dakinong pnya school ki ofisa na so yong blong bat ki kimi ki pa jong ki khna te nakaliang jonga ka principals jong kani ka school umpolio jingtip high secondary school ningong ning shabe nga penpau ka jisu ublay ba uai kalat yang awan penya ya ka school nang tade ba ngidon kini ki khna te kani kamde ka sen ka baningkong nakaliang jongi ka school ba ni shimbenta ha ka subro tukop mokaji te nadu ar hajar shipho nang tu shakhamat layo banya shimbenta kita baro te bat kini ka sen ka baningkong pede ba menta usnam how no usnam ar ho ar brio kidon baki shajet kini ki khana ki jonga kini ki armut ita ide roni ki kharshandi ba di bashim phanding do te ka ji susarong gede na benta jong nga hi ben ha school ka ba ar kali ki shanga mo ka kini ka ba ar ni kum kirang hikai ka baning kom de gede shi ki kimi ki pa jong ki khana jong ki ka school tinang pa pade nadap da ji sukumen ru ba kani ka club ka bana punjab kini ka round glass club kabayo ban pe ka jingle kai ko jing khana ka de ka sap ka jong ki hi ka bo bleu ai ka pangi ki tinak liang ka jonga ngakit bok kit ruang ya ki kan ba nado ba kimi la ka jong ka shnong la ka jong ka district la ka jong ka state kin re ha kanu kanu ro kin ra penya ka nam ya ka burom ya ka yeng ya ka semling kong ka ba are ka school ka balaya ka riba ka jaj benrio ka jongi te tangkat tahi ka don ka jingkit bok kit ruang ha te ka ai ba kila trish to mi kini kisnam ki bala lek nyo khat al snam ha karta ka jong ki kum ki khna te nang ni shakhamat ru nga kermen ba ki kin nang trish to mi shu kin nang pendan kam ya kata ka sab ka ba ublay uai na ka benta ka jongki ti halang ka jingyo ka jingpot na do bangi tai op bat ka maureng jingyo ken
isa ru ide ipro ha isa sambol lang singkat ibaklo ha banyarap kamtam ikilog yang kibuan na ka yang kabedok ka family background tiki judon ki kana le ki wan ha school am ki obay mes ngim don pisa tiki kot ni ana school ni provide ya ki saseo yang akin dala yo nang tapat deka school uniform nang ta ka bahay school baru ki jinton kam high school te kat bangila na ka school ni nang yarap ni nang Christian ki hakabakut ki ai pade yangi ki ai yangi ki wan ra ka nam ya ka burom kata ka de ki jingja thai kum ha ka liang jong ka principal ken kita ki de ka Hey up ruko Shwaba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam up shwa namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang ru kum jo da ka bashet da ka ne ka umpnyang kan thau bon jat ki jingpang Henry pim dei pat ban the shanala ne ban thang pendo no Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya ka ne ka umpnyang shaka biodiesel tinamar kata limba ka ruko ka kot ka kya pat kamar yang ru kan kta sho bernihat ne bernihat wat ka rukom thoru kalay pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya Henry ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba Henry la phya aliang du pu du sam chungki jilla house name ar prasau ka kai phot ka perthei ka pinni ka kerteng ka bernihat ha kamat Henry ya ka khubo ka jingsha bun sin la klet but shim la ban pin pau nama ime de la slam de la don he jaga san pho kumbangi kinong song song iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam hindi ban ong ba kal air ka wan me tang na Assam ne tang na Meghalaya balong hap reng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hakani ka nong ba ru ki long ki bala banta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer ne padeng gani 8.5 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam ban pin bet ka mat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CAA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer ni don bat ka border Assam kajing ya per jong kal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi jru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadon ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ong hadu ba kan dakta hadu kata ko ba kimi kini dia long ngi tangim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an menteri rangba ka chila u ong bo la tho shu menteri rangba ka Assam ban thau ya ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka ba yat kam sange haupu Assam Henry ban ong ba bernihat Meghalaya ka dei ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye kibreo